Jeng shisha kat kongkaan kadai bandon kata kat TVC kaba mikmat 90% dak kumnu ki hoka bat jeng shisha kadai kat TVC kaba dai ban ai ya ki certificate of vending mentang idang don tang kata kat PTVC provisional kakamram juga provisional town vending committee kadai betang ban le ka institute survey bat ka claims and objections ban pej bania manu badai hok banyo manu bamni banyo na marba kim de ki nong di madan bat ioh itu ki nombor ioh itu ki list ki babiang kini ki brio ki dibencit ya la ki nong mikmat ban thau ya kata ka PTVC ka bapura mo de mentang ilale kata ka survey ka ba baro koi ka social long bat kaladon kata ka list ka bakhat sau spangut kita ki hawkers and vendors om tang hang ni ki bakaleng sodok ndre ya kan ka list ikhlam pat jubu ha ka public domain ikhlam pat jo i kan ka list ninang yo iya ka menta tang menta ha khan ri tarik Julai ha ka office jo DC hang tu ki upload ki mot mangi ni ki bi nim nam so thu ki upload tang ha ka sin re ha ka core internet ti upload but namar ba klam yo iya kan ka list klam don ka claims and objections halor kan ka master list ka ba khat house pa hanre dala di ka office ka municipal ka sei kita ki number ki bah news pa andre ho ya kan ka list ka pani ba ka wa sini sitai kataru khlam le bha balong ban pilo ha internet hai bat ka jingkli menta ka long manubara ya kini ki news pa andre ho ha ba ka khlam don ro claims and objections halor ka list ka khat house pa badai na kan ka daw banginya object sei ki ja rangai kita kin news pa sa ho ti nakan ikan news pa rupo pa de mangi dakaba sanya ate katong ini persang kata ka pilot hang ni ha khandai la na mangi rungi ko an pinbe to kamde ka kamram jing sha to PTVC na makampat don ka full fledged TVC ngimde ban ICO vita mangi ong as a pilot tong ini persang Henry hapor bangi agi ni ki COV ru ni shem ba ki don ki break ba don dukan ki bamde ban yo ila object Henry ki dang ahi gitu ni shem ki don ki bri ki brang lat na ka survey ndek ki ba survey ro ki ba klan pa yo ni pen snowy kita ki AKA haka office ng municipal haka TVC ndre mundan ba snap but they nakata ka daw babon ki kerteng ki badang jar ngai they nakata ka daw ba ki dang bon ki ba da ki pho snam ki bala song de jing de han ne ki ba kham yo ka COV ka wei ki bala sa survey ro ki kham yo kawai bade kala banlong bagi kam sha survey namar haka por ba survey kim don ki don chashnong ne ki pang ne ki don ti long kume ka to por idang kun dang le kha kun ande ngi la pan chi ban ya kata haka PTVC bangi de ben revisit biang chi sien tingi le ka nya kata kapor nya kren nyawan biang ham ni ha khandai la tang ini bentang ande wat la ka taro idang bon kitu ki bala survey ro ki bampat yo ka COV tika jing ba akhle barka ban ay kata ka jubab khamha ba pilej ban tokit ban kli na ka office jong municipal makar kontri kam kala thurmur saba pala menin haba kita ki kam ri pat dep kalis kam pat biang kan ka jing snang ni rum pat dep kan ka rong ro kam pat khiang ki supwa ban supen stat ka kam tepele kadon yu cylinder ka am te ki persang ban khalai no sipan ay gitu ki yakini ki dukan habatan kata kalis ro kam pat biang nakatakan rius pa Henry Pauru kira sei kita ki kerteng ha khandai lat lais pa sa ko ka no Henry nang taru ki ba sam COV dang tang ars pa tam muta kita ki pediban yo hok badon ha kerteng ha khalis ru kimpat yo COV kadon jingmut yu ban sam ha ba ki sam ki khamle bhai ki pat ki kham si ki kham ai ki don ki bri ki ba ya ka jo stol arngot ki bri ki yo ka COV ru ko kam tho kam biang ki don badon renewal date ki don bam don ki mar ba ki diru ki record makla di mangingia la ya kran sia kran ni katangi ong jai ngin le kam rei le jai khnang bakan bet na basdang rei mentar kan ni ka jing le karki jong ki jing le bom sut nyau na mar bakim kadai sisa ka jing fet ben dinong di madan chukwa men tindap kam tap support ki bam yo ki dep kalong kumta bakim sut nyau ya kata ka hok jong ki ban kamai hok ya la ka ya ki
bala me ka kerteng reki bampat yo ke COV syaki henriu pau nyau pau kli dang don shuru kito kiba klempat capture ka survey ru lane le si ki badon tu ka khat saus ba khalis ka baki klempat ai syaki pat ba nadon kiti ki pun bagi ni kan rom kan ram but ka high court jo ka megalaya ka deban smutu bajing shisha ka office of the municipal kala pendon kambak la ya ka ni ka an jo ki hokas but ru ek order jo ka court panchule ek tang ban pi baladap pat klam da bot kendon klam da don kan ko standard operating procedure klam da ngap wat yang ni kita ki member ki badon ka PTVC man bagi sei kita kijing ne kita kijing kun rum kan ram ngi ang tonya pen bet ha kim pen bet kiya la ya chama bang ngang atharai ka pha kong bet hinaya ko kin bet hi da la di ya kan ni ka issue le umdai tang baki nong di madan kisah pendon kam bakla kisah keno maki baki dei kita ki ba wan lam ya kata traffic jam taka dailat mentasi mun non hoka shomte ka jing hang kali karang palat te ha dailat ndai kisah keno kijat baki beri pendon kam bakla ya ki ya ka wei ru ban pen mi kin rum kan ram baki ni kijing ki ong nur ten Khasi kijing snow ya pair jat benri andrei kam don kum kata hinda pet ki badu ru ki bun Khasi ki badu kiba yo ru ki bun Khasi ki ba yo andrei ki bun pre ki bre ki ba kwa ban communalize ki ba kwa ban pen mi ya kita kijing kwa nyoy but dalili ru habakut beriu kiba kamai jakko kita kiba sia trishitom kiba kapanya kamai jakko men step ban 3 menit uduk usuk habakut biju kau de no kiba la shat kala shisha kiba la tu shisha ya ke resource jongi ha megalaya kini apa de makin persang pada banwan ini cenderung ram banyak keren Khasi Dkhar ngangam yang pakai keseng jadi rekam pedang pastang sudah mentaru nidon ke sistem ban pet ba manu dari hak banyo ke